the power of legislation, the power of administration to protect and to run the good governance for our own interest. Kaseng Hill State People Democratic Party HSPDP kalapan long ya kajingya ki syongken ran hakasingi baar mentaka khatsan tari uno opera arhajar arpuar hajantar mantar New Delhi bandawa ya kakhasi Jaintia State. Kajingdawa ya kakhasi Jaintia State kamday tang hakapor election Henry kadey kabalaslam. Nalor ka HSPDP ladon ru kiwe kikenhon hapo ka National Federation of New States bakentop na kajat benreo Karbi, Boro, Garo bat Tripura. Long live, long live. Khazi Jaintia State, long live. Long live, long live. Khazi Jaintia State, long live. Long live, long live. NFNS, long live. Long live, long live. NFNS, long live. Long live, long live. Khazi Jaintia State, Zindabad. Zindabad, Zindabad. Khazi Jaintia State, Zindabad. Zindabad, Zindabad. NFNS, Zindabad. Zindabad, Zindabad. No Khazi Jaintia State. No rest. No Khazi Jaintia State. No rest. No Khazi Jaintia State. No rest. No Garoland. No rest. No Garoland. No rest. No Karbi Anglong. No rest. No Karbi Anglong. No rest. No Dimasuland. No rest. No Tripraland. No rest. No Puduland. No rest. Khazi Jaintia State, long live. Long live. Khazi Jaintia State, long live. Long live. The NFNS, long live. Long live. No Khazi Jaintia State. No rest. No Khazi Jaintia State. No rest. Khazi Jaintia State, Zindabad. Zindabad. Khazi Jaintia State, Zindabad. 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 Khazi Jaintia State, Zindabad. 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 Thank you very much. Thank you very much. Now I would like also to request Sandandor and Tatiang. Lai pusan teli kisem kat kenai spak prapun nyau. Bat ngela ya kene. Bat kadai ka por ke jongi. Bat yai pen mau. Bat ngin dawa. Bat bakata kalong kubor jongi sabaro ki parado ki paraslam. Aka bri unyo trap. Manong balada kata ka Khazi Jaintia State kam dan kam yangi ka jai pen riu. Ngim sut ngi pediang ye kanunu ke jingken thok ke jongki tangwa pan i yangi da wei galanti ke kata galanti ke bhatam ban penne pensa lani ban penne ye kata ke jinglong kerpang jongi kum ke jai pen riu lani ki hok kerpang ji kum ke jai pen riu lar ki don da wei paru ngi pediang ya ke ban yosngau mola ngi pediang ye ke ban tip ke ipat ke solution bakal lawai ba pernai jong ke jai pen riu jongi bang idei kum ke jai pen riu blei lobu kerpang hakiliang baro nadu ka kendo ka siap nadu ka sensar kadar nadu ka riti rustur nadu ka tin ka thali ni sngoban ong ba ka kubor kan lej jagari ka sibat chantia bat ngi kerparu ya baro idong seng ya baro parti ka bu lani kanono ka parti ka bu ngimdai bandon kata ka jinge sung pher na kaliang jong ka political sentiment lani ka jinge sngu thu ba ka dei na ka wan na ka parti jong jono ndai kanono ka issue ka bawan na kanono ka parti Kelar ka long sisa na kamta ka dawa jong ka jai menriu ngi ke SPDP ngi kroi benong tongin join hands na ka banta omdai ban join ka party ndai join ka movement join ka issue join ka norim na ka banta ka riba ka jai menriu kani kalong ka khubor ka bangi kwa kum ka party SPDP ka ai ha ka riba ka jai menriu
ngim kwa ya ka bangin ken tho lane bangin ong da kumai pat ndai ngi kwa ba na ka banta ka daw ba jong ka ri ba ka jai ban riu tongin ai ka jing ye trelang namar ba ka ne kam dei na ka banta ka menta ka political mileage lane ka jing yonong ka politics ndai ka life san sem ka party ka bu ya ka ri ba ka jai ban riu ka long ka menta bat ka lawai ka jing mentoi bat ka jing long ka lawai ba phnai jong ka jai ban riu soilang ru menta ka si ya ka ni ka memorandum ha ka bangin sapha menta ka janmit hi how Amit Shah ubadai Union Home Minister but ya ka ni ka memorandum ila dap sai menta ka si and sim ke kli da chairman secretary jong ka ni ka federation ha ka ba an penyo ya ka appointment ban ya kren ba un sngap ba un aingi ka jubab halor ka jingdawa ka jungi kata ka dei ka rai ka bakhadu ka bakum ka National Federation of Khasi State ngiyo ya ka ban rai menta ka si but kani ka jing rai ka jungi ka long bangin pei pat la ka sarkar ka nam sngap kam num sa skor ka bamut ka jingdawa ka jungi ka nam kut tang menta ka si but ngindang organize ye giwei pat ki demonstration ki ba hapo gani ka lama jong ka Federation of New States ka bangin se shem na ka por sa ka por te menta ka si ni dap da ka jing kemen ru ha bang ngeliyo ban ruai ya ka jing ruai ijri jongi ri kasi ka ba menung ngi ruai tang ya kani ka jing ruai halau rei menta ka si ngeliyo ban ruai ha kani ka jaka ka balong ha New Delhi ha ka bun ba kini ki parara nungelam ki badawai ki sir ba per ki la kwa ban tip ka ai kita ka jing mot jong ka ri kasi bar ngila pesung tu yang ya kani ka jing ruai bagalong ka jing ruai ka ban nadu hendai kulong khamta men nadu kawan kani ka jing ka tho ka tar ka ri wi ka jongi ngelayo ya kani ka jing ruai aga ba kani ka jing ruai kan kasiu thia bangidon la ka jong ka ri ngidon la ka jong ka jaiben riu ngidon la ki lum ki wa ka bitanat ngidon la ka hok singsar ya ka hok ka bisar te menta ka singi dap da ka jing kemen ya boro ki nong elam jongi ki pranung ki kam jong ka party nadu ka youth wing nang ta ka women's wing apo ka jelam ikong bada but usketri jongi but iba martel iba lalong vice president ngilio un pendap lang ya kani ka program mentang sing halong ka job but ngingai skam bagani ka jingdawa ka jongi ngimdai ban pasung thu kum ka jai ban riu ka jongi bagadai ka jingdawa ka badai tang ha ka por election ngilaya